Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kum shibentah ban plelat yaki khana ki badan ka sap ka phong hakaji la kai football ka Linti Jam Welfare Development Association ka la pelong biang ka lempung ila kai football ka tep kum ka Sunfeast Cup 2022 ya ka bala pelong ha madani la ka jong snong jintru ya kini ka lempung la play perda do ba Primson Makdo wei ni kisam larang ba na ka Henry Boy ubla long kum kongsan ringkat ka jingsa khilang jong u head coach ka PFR uba IK Dakhar u belalong kumu sembut kongsan uling do karat nong karai uba Moses Singkli bedairu urang ba snong jong ka jintru u president jong Linti Jam Welfare and Development Association uba Sumar Lang Swear kinong mikmat na ka SPT Bangalore bat Sunfeast ki bela baiting ka ya kini lempung ilek ka kidan riu phau teliki kenhon na keleng ka jela ki bela shimata kini lempung ilek ka bala pelong hakakerdan under 13 but under 16 na ka benta ki shenrang but under 16 nak benta ki kentai ha ki atli ki madan ni lekai bakan thop hamadan mauleng maukhan bat hamadan jintru competitors, I promise that we shall take part in this Sunfeast Cup 2022. Meghalaya Masters, respecting and abiding by the rules which govern them, committing ourselves to a sport without doping and without drugs, in the true spirit of sportsmanship, for the glory of sport and the honor of our teams. Thank you. Subhan Hamsi, cho Meghalaya Master la sedang nado mtakafi kabala pli dari chief guest jongi iba Primson Makdo. Jungi bagi dia bagi sekeman bagi lekai hagi national level buat hagi international level te akan ni ka si lamdon sibun gi kentin mo ban keren rei ladanga wan hakabor ngan ayusim sisu yafi ki kena semla ki under 30 or under 12 but ki under 16 ki ba tangdei kapur opin ya Tri mo, propin ya lekai kambha, kenang ba, kata lawai jompi, video kalawai ke pernai. Nomor katam, mentah bagi suat lagi kam government, lagi kam sarkar ngin namyo, andai kawai galat, yo kam yo jam. Tadi dak kaji lekai jompi, pisah selet, hati state level, hati national level, bat hati international level, video ya kaji mentoi ke ba, kambha sisu. Te
ngamdon sibun ki kentin merkan hane menjanwi hane ka no phai si bumta na shu don ta ki jingko ku do e pi we ba ke don hane khamta me ki players ki bala wan ban sim menta hane ka selfish ko but lai ku play ro kita ki player ki teams ki bala wan kumba reportedly ki teams ki bala wan ka dei ka we ka ngai ga jing ku play ka lenti jam bagala ban organize ye kene ka tournament ka ba he wa po ribhoi jungi kadai ka buram ka bakhrau ya ka ribhoi jungi ba ka leti jam kalaya lam sakmat ban yewer ye ki samla ki rang sai ki thegen sai ban yo ya ka ta ka nam ko buram haki por ki sawan Tengamdon sibun yang tin bukan ada segi mentah, ai kublai biar iwi don lang ne, bapi layawan tercipun segan, kublai sibun, kublai suji hajar mu, bat ngapen benar ru angde pementah kasih, ngapen benar angde pementah kasih, ya ka Sunfish Cup 2022 Master, Meghalaya Master, dalam pli mentah kasih, kublai sibun. Jingga ku ya ki babun ki kena ki bom jumla yo ni simtan rei ka jingdan ka Sunfish ki ya simta ni pediang soba ya pi baro hakini ka step batum jo hakini kita yo baro sitayo ka jingkwa ka jongi kalong ka jingwan ka jong pi ka long ringkap ka jingga ku ya ki welu tingap yang soba ya pi sai sisen ki pai ba ki parok parjol mat khamdan ki volunteers bat ya pi ki players ki benin simta hakini ka Sunfish Cup 8000 arwa kulai sibun kulai cinta. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.